Banlong ki kena ki badon ye kata katong bandon ye kata katong ngadon ka we ka jikai ke bangas ai ban hikai kini ki bangili kini ki school ki badon ki caka Hindu msya ban hikai Bible lengas ong ye ki ngadon ka we ban hikai ye pi ban ngasai kai ki ban ong rise and build yeng bat tei ye ngam ong ban tei ye ka jingit Kristan jong pi ngam ong ban tei ye ka ai ke lengas ong tei ye kalau we jong pi ka ba itanan kalau we jong pi pin tei ka ba don jikamen ka ba mot ban sedang ngadu mentah dia kata ka mensim bandon bandang lah he ngan tei ye la ka jong ka chat pentu tingi don kam kan ye ki kai nomor kata bangi ngan kai ngan lam le kun akan mau bang ayu I sisen ka we ka video ye ka we ka kendun ngan um dejet ka ting ka ba sim khia sisa ka ba dei na ki than riwar kasi setai ka ba ki sim khia ba nam ki khna ban ai ye ki ji kai ban penlin ban pesgo tu ki ye ka jing kodor jong ka ni ka gm ba kala we ka banang ban buram banang ban e banang ban sumar wat ye kani ka environment ka jing ka ye kani ka jing don jing saudong ka jing ka jing ban sumar ye ka ing ka sem ban sumar ye ka per ka phra ban sumar ye ka lum ka wa ndei ban chu nang tang ban penjat mal habang ila jat ila ding inang ban penjat iki wero tadi ka jing long jing ka ba ap hadid ye ka jat ban ka jing balai ka jat ban jing ki breu ki kedokti wat para kasiru ki kedokti nganut ban ong bakitu ki ba kedokti ye ka jing yar dor jong ka ri ka jong ki ba sulak met tang ban kedokti kham da hikai ki de maki ken ki ba pesneu de maki ken ba hikai ban jat balai habang yu I ka jing jat ni hap ban hikai pat ya la ka jong ka jat breu ni hap ban hikai ki khna ki barit ni hap ban hikai lengbat mentali ki dan ki lat ki media per nila ban le ki kot kubor nila ban le kini ki media social media kumni ban ai ki hikai khnang ba ki breu ki sotu ngahang ni na kerpat ngada kerpat e pi ki kimi ki pa ki ba pisngap e kani ba pinsim khiano ngadu mentah ban ai ka por the best time ban ai ka por patam nam te ki khon ki jong pi oi hadin ba khilawan na jing troi ban khat ki khon kamla jong pi ban syang ban kli ki phile ayu khon ba shisni ban kli na kin men ki imano barunar mano bayam bai mano ba thlia purbam mano kumta te ban ikai ki na du daret nata ban ai jing bam ki ban pen kemen ki la sai mustep so ban lek kumta ban ikai ki bagin long ki ba tips ni rei kum kalong menta iman ni ki pa khambun hi ken kim don for su ki ka we kalong ka jing kot than jing ko por ni hap ban ye be si sai ko por ba ka bangin lek kam ki jing trei ki jing den rei la kataru ngai apa ni don kata ka mensim ka ba trang hir bangin yo I kala we ko pernah jing ki khon te ni hap I ban trei sitam ban pensit ye ban hikai kadon ka we ka long ying we ka kemi hakini ki asngi la sngi ki punya kendo itu kana yang ki ong ba ni ngasngau menta kumbala weng kumbala like so yo ngasngau menta kumbala kata ke o berben ulam kado dengan ngasngau kumbala kita ki jing klem don shu anga no boleh pi ong ta kon yang adon tan arnut ki khon pat ngadang ken mau hina du bakidang ret makeli ki kawe khon usang ong akwa long doktor mai kata kawe khon akwa long officer mai ani kong kumno kenyan le nakwa ban ngadon tan arnut kini ki khon kunta ko na ngadang ken mau na du kitu ki por bakidang ret ngam coklat ka wir ka step banduai bat ki ban hikai ki tin ka jong blai ban ya lam ki kong ti ka badai ka ba itnan ban ya lam ki kata kong ti ka blai usung bahaya ki ban da shishan da kila he klasan kila school ru na pensitom khop ila de nga trai sitom nga bala sitom ka jaka ba ukpa jonga ka ong mo sung ei namar menta kim de shu ka ying ka ba dang im langkar ka de ka ying ka baru blai harta ka por ko ang paru dang lamit nga di ka bam ani lasuk kulmar kumdungan le pa na lon mil abu aj ki kun da ki dang isong man krekot kanai baji sipu baji ki song ban krekot
Yam ki jau umat ki kun bat kum tangaru ngayam ngaduai khmat jong blai dis neiban keren yuk pagen ti ang adin katukuni por ka simpori ken sisnem asnem ta ki duai ki jonga ki banga duai nga kerpa di blai bon is nei tu tau pau lak bamun bon lak bamun kadon ka jing kelasi sya ka jing em ka jungu ta baro arngot sikpa sikmi ngia belang ngi tre sitam ngia be sekajing sekri yo blai ngi tre sitam man penbet penbiang den kam ki kun bat was sotanat menta kalong ka kun ka junga ka we kalong ka officer wa he kam sorkan bat ukun ubahe ubadengkong jonga usinrang ulang utoktor hadukat nu ki ongas nu balas ting ketaka jabing las ting lut nadong sedong bat kabasa yang menta kalong ngasuduai be bau blai un bat scam ki ka jingai kilong ki kun ki badan buram yong tingas ngalaya kendu ngalayu i ki wala kimde ne ka jak penriu ka jungiru ngalayu i ngalayu kendu ki bat sisa kilong ki priu ki badan buram ki badan akor ki bas ngeuret wala kidan kita ki kedan ki bakat kita kata kadai ke jingi kai ke bagi ki pa kalau we nem to jong ki kun ngipat ngilale ayu ke nyam to jong ki kun kambun sin ni sempat ki kun bagi le runar kambun sin ni bom ki nrei ni dunapat ke jingi kai kampen bun ke jingi kai kampen bun ke jisneng kampen dunano udin sempat hoi ngide ban sempat ki por tenro ingin kampen dunano ke jing sempat ingin kampen bun no ke por ban ya selok ki ban hikai ki kam tamru naga ketin ka jong blai kunta bang nan penkut ye kene ngasi om tangga ni ba kalau wei ke pernai jong ke ying ke jong pi paralok ke ying jongi ke jat menriu ke jongi ke imlang ke salang ke sino ke tau ke jongi kalau wei ke badan buram kalau wei ke beruspa kalau wei ke badan akor kalau wei ke ba ublei usno bae ke syong ha kiti bat ke jingalam kiti ke jongi nam to lagi jong ki kun suk kita ke senang sok kita kari, sok kita kaying, aku bau belai ulang ublai jengki. Te ngam dan sibun menta nasi kuat tengah tegawai ban IP gini kai, ban ken mau, ban iik ikikun, abang iik ikikun, ban sneng, ban krau iki ban ikai, ban pen iki kelenti ke jong ublai, kelenti ke penjam mesin, ke jeng em ke baru ublai, ban ikai iki ngah ban le dalam desua. Hang nu pinlap kino hikai ki ban hikai ki kena skul ki ban nomle chiwai la de kini hikai shua ban hikai ki la yeng shua ka bla bot ki la pen i ki la tho hikai ki kena bikin bot ki tu ji ka jong ki bikin le tingi rung yolong kum ta ken pi bangin hap ban pen i dal ki jong ki nuk sa go ba but la da don ki yeng ki sem ting ting im la ban la yeng sem ya mai si ka mo si kuren ukpa mai ka kmi ka me ka mai ka keno yo ukpa tum ta ter di wat teng hadu ban dia tro rodan hi ai bagi kon ke nom yo i kum yo kita ki ai la da don ki bakum kita ki yeng na duai bo blai un is nei ban sna to mai no ken ban ya long ka yeng sam ko sok ko san ada ki kon gen yo i bat ki yo snow yeng bang ya mai si pa si mi kam long ka baso tanan ken doi to ai ba ka yeng sam ka jong pi kan long ka yeng ka batap de ka jing sok ka bo blai un sin chal blai un shong blai un dap aka yingga jongpi but tongin kli man ka pori ublei to blei mela mesobhana em ban song ka yingga jongi yo don kai ka bang ni pensosi ublei pen pau ni ban tembek ela ka jong ka jing nga don ka jing sokhia na ka tala ka jong ka jat ben reu bala ka jong ka ri ka jongi kumno kan long ka lawe ka ban sawan ka song ki ti bat ka jing lam ka jing minom kenno syu kat ni ki kena ki bajat ki kena di drops ki me ki kena ki ba yai auria ki kena ki ba tu ki kena ki ba thot ki ba syukur nang no kimi ne ki sempre akti ki jongi bangi la bakla mangi bangi bisma ai ki ki kai ho ni ong nga sneng lu dang rit kata ri ka bangi si ong nga sneng lu dang rit ndai kimpen snam yai sneng bat ketu ki jing sneng ketu ki jing kai ki jongi ulong kalong kum uthiet jong unu usentiu bapitong usam kisam nak oi ka step mat met masngi usam ya to ka kendau kat hadu kat bau tit unang sam bo kendau udeng ru unang san kat ba ki kai ki jong pi kinang sam po ka donut jong kena ka bor perkat jong kena ukena ru unang san bat itu ki kai ki long do long snam apo
jong-o. Ito, ublen ka kuipi. Ito ngini tay, ya kalaway. Kaba, pernay kalaway ka itanan. Kung mga ong menenga ju sa tanat banong rice and bill. Yeng, bat ngintay. Yeng ngintay. Ngintay ala ka jong ka yeng kasem. Nakaburang. Ngintay ala ka jong ka imlang kasalan. Ngintay ala ka jong ka jingek, ala ka jong ka balang. Ngintay, ngintay. Ya kari. Bat ka pertable ka way. Kadon na kasam na kikiti kichang. Ublen kerku, ublay sibon.